Manda rung sir. Rung. Biang. Boi shong mo, sir. Ka sa. Hei? Rendang Jowai. Kyrteng jaka sa. Rendang Jowai, sir. Hei? Rendang Jowai. Shu buh mynta. Kñia kawei ka kali passenger. Kan poi sha kawei ka jaka kaba rit kaba heh bha. Kynsan kynsan kan fuel break phin leh kumno? Mano to kam te sir nga te daw ba ïa ka lum. To te sir. Khie leit na. To sir. Lah ban rung sir. Da la rung hapoh, sa ong lah ban rung sir. Sorry sir, klet te phi. Kyrteng jaka sa. Kyrteng jaka sa. Arsut Nongpoh sir. Shu kheiñ mynta, phin ñiah kawei ka kali passenger. Phin poi sha kawei ka jaka kaba rit kaba heh bha. Ryngkat ryngkat ka kali kan fuel break. Phin leh kumno? Nga te ban da kumta te sir. Nga te jom beit tang ba lait im ïa la jong. Khie leit na. Sibuk sir mo. Lah ban rung sir. Rung shapoh sa ong lah ban rung. Oh bakla sir. Mut rung ri rung la mai. Kyrteng jaka sa. Stone Nongstoiñ. Shu buh mynta, phin ñiah kawei ka kali passenger. Phin poi sha kawei ka jaka kaba rit kaba heh bha. Kynsan kynsan ka kali kan fuel break, phin leh kumno? Bun na man ji lem ta te sir jaka pynnoh sa bun passenger ta te la bi phi sir. Khie leit noh, sa wan na sha. To. Khublei sir. Sa wan na sha. To. Oh, sir. Oi. Ata ei kano baje lang ste? Wan 9 baje. Oh, to, to, sir. To. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.